Uba Thomas Basa Ubaderu Working President Jangakon in Utrem National Awakening Movement KHNAM Haka Pratrik no proud la I kajing training kilat patay kabor haka by day kajing wadi correct information RTI by day baknat jang Secretariat Administration Department SAD dana kaliang kaknam kalakwa bante biki brio ki padon ekspangot baban yuk jing shay ki batray daily wage kumta na kaliang public Informations Officer PIO Kim Shim la laban ai kerteng kumta kat kum kajing ai bor jang RTI Act section kat kandai kumta na kaliang kaknam kila file ru ya ka first applied authority nang bantip company kaknam kala tip ru bagi don dek spangut ki daily wage ki batray ya kate gitnat kala pen pau ru bagi nong tray ki batray ki daily wage kila thong pacha weng kat ka bakimon pa Thomas long ru bakajing thung ikini kila banlong tak politician nani ki balong he long han kumta menta kasina kaliang secretary jong kasat kila khot bene kandu ikhnam hakaban hekren khamha kumta na kaliang khnam klaong pakani ka pisa ko baro shikata kalet shikapla jongnu re jongnu kumta khnam klawa da ka jingti ko pakhambnia khnam klaong ru panai kini baro ki te ben khoi pakanum don kanu ka jingbam sab ki pisa jing upat ba Pak Thomas Leong Ru Bahadu Shispasan Potali ki post kitli hapo katnat SAD reki khon samla ki bon ki bam yo ikam kapapura na berkasurkal jela katep kat kabakimon kumdana kalian kaknam kan kimi lenti bahadian habot kan sashimkia hakabayade bakani kapamenta ngi happy ban address baka department ka di ban pentingane ba hakajing kurdo kam kurdo jam ki happy ban materialize ini ki vacant post kebetulan department ni repair kenapa bahkan plenty kun samla ki jongi bakin dio ya ka kam jam kun samla ki jongi ba sum dan kam dan jam unemployed lon baru unemployed ngono pi ka RTI jongi bangana lajen sispa san paut lagi ki sanction post ke thli SAD ki thli ni ki post sispa san paut thli duna habak ki sanction post ki dan but kena samla ki ba unemployed kidan ta balai ka sarkar kam thumti ki pos tikani ki ka ba ni songsi ba da kawai galyang ka sarkar ka kran isinai ya ki unemployed ka jongi da kawai galyang pada kim ture banyarap but ki tap breu kat baki man maki tang ban mentoy politics tikani ko kom mingan ong pi kan paralyze ya ka sisial khadar ha ka stit ka jongi but ka de kawai ki man ka bangi hap baik ban pun koi Kemban pampi la yo ihi bat ila ai bak la sai ke bor hakabang ila file RTI yang ni ko ka SAD department yang ni post secretariat but haka khat banung kong nakaliang ka jongi ngi kwa bantit ya ka kerteng jong kita ke betai daily wages ki badan di spangut ang ni po SAD bang inyo jing shai nakaliang ka jongi henry haka khat banung kong nakaliang jing PIO ki klemsim la ban ai kata ka kerteng bak ngila pen pau ba ngim hun ya kani ka jubab tung PIO katkum ka jing ai bor jong ka RTI Act section khat khandai ngila file ka shaka first appellate authority but hadin katang ina ka first appellate authority ru badan ka jing simsting tingi file RTI bia maka jing sisa ka dingi tipi baki dan da kispangut kidong trade daily wages ki batray hakani ka department but ye kini kumbala julongi la syutung kat bakiman la syueng kat ya kibar kat ya bakiman kide gibrig ba lesi la thung daka daki politician lani kilong he al mai tena kalian ko jong ngi kwa kata ka jing shai goi ngi kwa ya ka kerteng jong ta gibriu kiba ka SAD account ka siu tulang man lau bunai but hadin mangiyo ka juba na kalian ka SAD account ru ka khamsim la ban ai kata ka kerteng hadin na kalian ka jong ki kila shuai ba hawai bunai nuksa ko mangan ai ho punai April hajar apusau kidon sispa live kundai ngut bat la siu tulap ye kini sispa ar kundai ngut ka bat akot cha khat kundai lak tam lani ar pulak duna si benai bat ter manu benai kidon kini ki akan ka pisah ka ba daki ajan bet seki ar pulak khat kundai lang bat kiladon kini ki nong trei manu benai do ki poi sispa live kundai hawai benai sispa ar ho benai ka don ka jingep her haman lo benai tingi nakaliang jongi ngi pen pau ba kai ke bang nipan nakaliang ka SAD ka khemla ban ai ya ka exact information ke bang nipan lembaga RTI Act ban ila file ya ka first appeal authority kat ku jing ai bon ka section ka khandai sa first appeal authority
but mentah kasni ni dokumen bana kaliang jong i first appellate authority i secretary juga SAD ila hot yang i bangin ye kendo halor kene ka complain ga jongi hoy ing de kerne ga jin shisha ba ka RTI Act arjasan ka claim plelan ya i first appellate authority ba in court hearing kanum kamdan ke provision na pokok RTI Act ban court hearing hi lesi ka dei tang ha kerdan jong i chief information commissioner hearing i simpa dei kane la da kamdan ha pokok act ru ngiwan namar mengishim ba kane ka jingle ba jing secretary ba kwa e ka jing shai na ngir ba file RTI ba ngir ngi kloy ban wan ban penshai ya ki query ki ba ka department ka don ban clean ngi ban ngila dep ban ikendu e secretary mantan but nakaliang ka jongi hi haka bang yo ya ka query ka banengkong nakaliang secretary ho ila kali ba ngitip ni am sapang section 8 jong ko RTI Act dan nakaliang jongi ngila jubabi ho ngitip nomor ka section 8 jong ka RTI Act ka prevent ban ai hikatu ka ne ki teli ki information ki mengikot ki personal information ka restrict kendian ngimla ban pan RTI ya ka personal details kuman ai nuk saya ka bank account jono ngamla pan RTI di hendai nak kalian ka jongi ngila pensyai bakini ki ka RTI ka bangi pan kam dei ka personal information hendai ka official information makini ki official jong government nak takadaw kani ka jingpan ka jongi kam ha apok restriction jong ka section 8 jong ka RTI Act but nakaliang ka jongi ngila kran ru si secretary ban pensyai bai kata ka nongrim ka jongi ban ngila ong ba lada khandai lak la siu tu lok nak pisah jong pai ba hatu pai ba don hoax yanu la siu khandai lang ni kali chapla jong no malada ka department ka feel ban produce leban ai kata information yanu la siu kan ka pisah yo kala ban long ba kan ka pisah kali chapla jong no dia sekarang corruption ka mencurang dia nak tak tahu ngikwa ban pen khui tak tahu ngila ong sekretari bang ka nongrim bajong ngikwa ikni kerteng ba ngin wiped out dia ka corruption ban penting kenapa onom don ki ba halor ki bahan ki ban penungkam bakrai ka pisang pai ba lan ni ki ban penungkam bakrai ka bor ka itir ka joki nomor hang ni po department ki thung yau ABC ki thap yau FKJ kad bamon tikani o ka lesi kam dei kom trekam ka ba itnat apa itnat sarkar khamtam le apa sekretariat but nakaliang jong sekretary la apan jing shairu nakaliang nangi hakabai la kali ba balingi file kene ka RCI tingi la jubabru dak kentin ki basai ba nakaliang ka jong ngi file kene ka RCI naman ngi kwa ban perkoi ya karukom thongkam ka ba bakra hak department ngila ngi kwa ban perkoi ya ka corruption ki badon ki department dei tang kata ka nongrim ba ngi file ya kene ka RTI nak lihat jing kamdan kono ka jing mentoi simat bat ya kani ladang iyo ya kata kalis lese kindon kilat klinti bangin habis song perkat kum kaseng pada bangin sim pada ke sejam ke baju khmat bat hadir kena jing kono nak lihat jong ngi pen pau ke jikemen nomor mental lese kanum don su kata ka misunderstanding ke jing susu bakala halor kitu ke jingkeli ke jongi verbally ngila ada pentip si sekretari but in writing ru ngila ada pai tengi kmilinti ba menta nakaliang jong ke SAD kan penpoi hangi ya ke information kumbangi lapan thik kenapa kanum dan than kata ka jing sabai ka porte ka jong kiru ka jongi sabai than ka por man berada ni persyang ban buri ni persyang ban ai ki jubak ki bakalak sabai kai ka por kumbangan ai pidang sian dong anang yo ka RTI na poka SAD establishment hang tur ong gundo ka RTI jonga ong ai yang ka kerteng ai nga ka thup kerteng jong ki bure ki batrai daily wages hanai hang turu ka department ko ngumno ngidon ka tangut ti i basic understanding ini ladang aku ban tip ka nungut ngan kelika nungut TPI ka nungut kan hanai habang ong ai nga ki kerteng ngadi bunyi ki kerteng kan tengam tip balik kani ka jing persyang ong bain buri baik kapen daun no yang iyo ka don i silendat malah ladam don ising det kumbangi pan ai bi kumta ladin la khoi dengan kami inti bade hadin bang lai kendo sekretari ngidon kata positive
mindset balik se nakaliang iskati in perkloi kini hakam ba in yang i ka jubab ko banglapan haka RCIAC ya halo bla kene mangi iwa fipan ar